khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MDC jong ka Mawhati Constituency, u Bah Charles Marngar, ha ka 10 tarik u bnai Naitung 2021 u la mih shakhmat ban dawa ïa ka sorkar jylla ba ka la dei ban kyntiew kyrdan Community and Rural Development Block ïa ka Mawhati, khnang ban kyntiew ïa ki kam pynroi ïa kiba bun tylli ki shnong kiba dang sahdien ha ka liang ka roi ka par. Ka daw kaba la pynlong ïa une u MDC jong ka Mawhati Constituency ban dawa noh la ka jong ka C&RD Block ha Mawhati, ka dei namar ba kane ka constituency ka dei kaba dang sahdien ha baroh ki liang. U la ïathuh ruh ba ïa kane ka jingdawa la lam khmat ruh da naduh ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka thaiñ Mawhati, ki seng bhalang, bad don ruh kiwei kiwei kiba la kyrshan, bad na ka bynta ka jingbit jingbiang ki paidbah, bad kum u MDC ruh u la rai ban pynsngew ïa kane ka jingdawa sha ki tyndong shkor jong ka sorkar. Da ka mynsiem kaba sngewkhia kane ka por, nga kwah ban pynpaw ba ka Mawhati constituency ka dei ka constituency kaba dang don shibun ki jingduna. Nga lah ban ong ba ka dei kawei na ki constituency hapoh ka dong Ri Bhoi ka jong ngi kaba dang sahdien. Lada ngi phai ha ki liang baroh, ngam lah ban jer kyrteng lut ha kane ka sngi ïa kita ki jingeh kiba ki nongshong shnong jong ka constituency ïakynduh. Hadien ba nga la pyrkhat bha ha ka jingshakri ka jong nga kum MDC ha i bor i barit, hadien ba nga la rung sha ki shnong ki thaw, bad hadien ba nga la shem bad ïakynduh ïa ki jingeh jong ki paidbah, nga sngew dei bad nga sngew ruh ba ka por ka la dei bha ïa ka Mawhati constituency ba ngin ïoh noh la ka jong ka C&RD Block. Kane ka dei kaba nga la angnud ba kum ka constituency ka la donkam kyrkieh ban ïoh noh ïa ka C&RD Block. Te khyndiat ngam lah khlem da ai khublei ïa ki NGO ki jong ngi, ki seng bhalang ki jong ngi, kiba ha ka snem kaba la dep ki la move ïa kane, ka FKJGP, ka HYC, lehse ki don ruh kiwei ki seng bhalang kiba la ïaid shakhmat ïa kane. Hynrei kiba la wan ban ïakynduh ïa nga ki FKJGP bad ka HYC, kaba nga ruh nga la ai ka support ïa ki. Bad kawei na ki synjuk jong ki rangbah shnong kiba la shim ïa ka rai ban ai ka jingthoh sha ka sorkar ba ngi dei ban don noh la ka jong ka C&RD Block. Kaei ka daw kaba pynlong ba ngi kwah ban ïoh noh la ka jong ka C&RD Block? Ka daw ba kaba nyngkong ka dei namar ba ka jingjngai palat jong ki shnong naduh Umsiang haduh Umsning ka don kumba 80 kilometer. Nga ïakren ïa ki shnong kiba na Umsiang shakhmat, lada ngi kheiñ ïa ka jingjngai ka lah ban poi da ki spah kilometer. Kane ka la buh jingeh shisha ïa ki nongshong shnong ki jong ngi, khamtam ïa ki rangbah shnong kiba man ka sngi ha ka shi taïew lada ym duna eh lai sien saw sien ki hap ban leit sha block ban wad ïa ka jingdonkam ka jong ki. Kaei ka jingmyntoi lada ngi don ïa ka C&RD Block? Ka jingmyntoi ka dei jong ki paidbah. Namar ba baroh ki skim, jan baroh ki skim ki wan lyngba ka C&RD Block. Kum ka skim 100 sngi, ka skim job card kaba ngi ong. Kaba ar nangta kine ki ïing baduk, PMAYG. Nangta dei kine ki pension tymmen. Nangta dei kaba ïadei bad ki kam jong ki SSG. Mynta lei lei ngi don sa kine ki village organization. Nangta ngi don ka relief ruh na ka bynta ki shnong kiba ïakynduh jingeh. Kumba long mynta ngi don ki shnong kiba jngai na ka block ka jong ngi. Mynta ka sngi pluh ïing, mynta ka sngi ka don ka jingwan ka eriong, kine ki natural calamities. Hadien lai sngi saw sngi ki lah ban pynpoi sha block. Kane ka dei ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh. Nangta ka don ka skim kaba ki ong ka Beti Bachao, Beti Padhao. Mo, kane ka BBBP ba la launch ha u snem 2015 ha u bnai January. Nangta de ki don kine ki skim nangta kiba ïap lang. Ngam lah ban jer kyrteng lut hangne, ki don shibun shisha ki skim ki lad jingïarap nangta ki paidbah. Hynrei ka jingeh ïa ka constituency ka long namar ba ka constituency ka long kaba ïar bad kaba la jngai shisha. Ka buh ïa ka jingeh ïa ki paidbah. Bad kaba bud nangta, balei nga dawa ïa kane ka C&RD Block? Dei namar ba ka population ha ka constituency ruh ka la bun. Dei na kata ka daw nga sngew ban ong ha kane ka por ban kyrpad sha ka sorkar ba ka sorkar kloi katba lah kan ai noh ïa ka C&RD Block ha Mawhati constituency na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Kiwei ki district ki la ïoh ïa la ka jong ka district, ki la ïoh ïa ka civil subdivision bad kumta ter ter. Hynrei ngi ha Mawhati haduh mynta ngim pat don ha Mawhati jong ngi ïa ka C&RD Block. Kaba ngi don mynta ka dei ha Umsning. Bad kawei ruh kaba ngi don ka dei hapoh Bhoirymbong. Kaba mut ha Mawhati constituency ngim pat don. Kaba ngi don mynta ka dei ha Umsning constituency. Bad kawei pat de kaba dang shu plie shen ka don ha Bhoirymbong constituency, ha Kumroi constituency. Hooid, ka la pynsuk ha Bhoirymbong namar ki don ki shnong na thaiñ Mawlasnai bad border jong ngi ka la kham jan ha Bhoirymbong. Hynrei na bynta ki shnong jong u surok Mawhati jong ngi, ngi i ba ka la buh jingeh shisha. Na ka bynta ki nongïalam shnong ki jong ngi, na ka bynta ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi ha ka constituency. Te kaba khatduh, na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat uba la jied da ki paidbah, nga dawa na ka sorkar ba ka la dei ban pynkloi noh ïa kane ka C&RD Block. Bad na ka liang ka jong nga, ngin sa nang ïakynduh ban ïa pynbeit bha ruh bad ki seng bhalang da ka jingïatreilang bad ki rangbah shnong. Bad nga ïawer ruh ïa baroh ki seng bhalang, ïa baroh ki nongsynshar shnong ki jong ngi khlem da jer kyrteng, baroh ki seng trei mon sngewbha ba kin ïa mih lang shakhmat. Ngin dawa da kawei ka sur ba ka Mawhati constituency ka la dei ban ïoh noh la ka jong ka C&RD Block.